Para lok nong Kershan barok kichonga kibala ajing Kershan ya katu ke series film chongi kabalingkot kabakating karyam kabapen bakala ngantap da kajing sungu bar kajing sungu kraw ya pi baro ki para lok kibala ajing Kershan shisha kabapura na kabanta kajonga wala ngalong badang kena hendrai ngayai persang ya kane kakam bangan la bangan le bangan pen I ya ka ei kaba ublai ai ya ka daksap kedan na kabanca kajonga kadap da kajing sungu ya ublai trai ngada blan trong blan bian ru ubala plia kalat kelenti na kabanta jonga bangan yo bangan trai ya kane kakam kad hadu kini kisngi ki bamenta te kabaning kong ngai ngu ya ime ipa ibara Kershan yang kapapura hadu kini kisngi ki bamenta bar kumjuri ki ba yang asem kam tamli ya phi ki para lok para jor ki parong Kershan ki balong ki boating kupon ki jonga nadu kisngi ki baning kong hadu kini kisngi ki bamenta ngandang ya pen mi shushu para lok ya kane ke series film ke jonga nani ki funny video ngan senang ya pen mi shushu para lok nang ai ka jing Kershan na kabenta ka jonga na kapor sya kapor tang kini ki jing kublai ki jing kerpat ki jonga ya kane ka jing kublai jing kerpat jonga ru ya share ya like para subscribers ya kane ka jing Kershan ka jing ai kublai ka jonga ya phi please share like and subscribe kublai shibun kublai shidangu ublai nang ka ko ya phi haman ki kam ki jam haman ki lat kelenti ko fitrai ko pi ya pi yang kublai shibun